ai kublai ya pi paro ki kon samla senrang bakentei ki long kmi ki long pa jong ka temri boy kom juru ki happy badang rik ki kenau ba kan kasmi ka bakarpang kasmi ka jingdap arpo prasnem jong ka ri boy kena kalian jonga ngamla klemda ai bat pan pau khma jo pi kum ki khon jong ka temri boy tinga kwa man ai shapi ya I wei ting ruwai I balangkot bakan long ka jing sa jing kan mau hakane kasmi kari boy ba ijangi apa ngira ke mentak kasmi jing dap Ato pratnem jong pakuri balitem hapa hongiyo kajing sepat kajing kme kari bhai bai changi hapa ngira ke mentak kasmi jengdap ato pratnem jong pakori balitem niyo kajing su para kajing su king kmen niyo ho kajing su kapa hi bani lai sem